Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u anton. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamda kasni. Ka election shagayang darbar thawan ka jilla Arunachal Pradesh kaseng Bharatiya Janata Party BJP kalayo bat biang ya usun shala kam party ka BJP. Kalatam Shakmat ikiway pat ki party ha kaba kala jump na ki khatsan tali ki seat batam ha ki life way tali ha ka jingyo vote ha ka sngi ublay. Ka jingyo ya ki vote kade ki Arp South li ki centers ha ki Arp South li ki district badan ha ka tei ka jilla jong kathan shatei lamingi ha Arunachal Pradesh bat ka BJP kadang tam vote na ki life way tali ki constituency bakan thop ya ka along East along West, Anini, Basar Changlang, North Changlang South, Dambuk, Kalaktang, Kolariang Legang, Likabali, ST Lomla, Nacho, Namsai, Narikoyu ST, Palin Bat Pongchau, Waka. Kaseng NPP National People's Party NPP kabala penyeng kertong kitam na ki Hinriu teli ki constituency bakenthum ya ka boardroom sa Diyun Dirang Liromaba Rumngong bat Tawang. Ki kertong jongga Nationalist Congress Party NCP kidang tam vote na ki laiteli ki constituency bakenthop ya ka boardroom sa Diyun Lekang bat Yachuli. Ki kertong jongga People's Party of Arunachal PPA ki tam vote na ki arteli ki constituency bakenthop ya ka Doimuk bat Mebo. Ukertong shimet uwanglam sawin ula job na khonsa seat kaseng BJP kabala sunshar ha kasamoy bala dep menta kala yo ban sunshar biang kala job na kishphautli ki constituency klemdon ki baya khun persha ka election ha ki sanphautli ki legislative assembly but ha artli ki lok sabha constituency kata ka Arunachal East but Arunachal West lapelong ha ka khatkhandai trek uyayong arhajar arpsau